ka jing thombor jong ki sipai Israel kala thang ya ka we ka ying ha Gaza bat khadwe ngut ki briu haddu bandaya ki sipai jong ka Israel ki dang teng ban bom ya ka Gaza ha ka ba ki lapenyap omluna ya arposan ngut ki nong Palestine nadu man step baken thop ya khadwe ngut ki balai sia thang hadu bandaya ha Khan Yunis katba ki sipai jong ka US ki dang yai pteng ban thombor ya ha Yemen hadin baki Houthi ki kam baki don chu ka jinghir thama ya ka Israel bat kum juru ya ki lingsun kit lingsun jong ka US ha po Red Sea hanroi habangi phai ha ka liang jong ka ri Palestine ki nong Palestine ha Gaza ki sngosi halor ka jingkhlat no jong Pope Francis ubala penne ya ka jingyade ka bajan bat ka bayaj bet leng ba ka video bat ka kenhun Kristan ka barit ha ka tika than ha baro ka we ka thama ka badang ya chakman